Kubor nagaslem jong unongsan Hima. UMLA kanong po constituency uba Mayralborn sim. Hindi kasngi ulapin pao bakasarkar pedeng bakasarkar jela kimshim lapin kre ekini ki jiwan dan shop biang jang kanika klam wat laki risham pang barki start sen kli thu lupa baknika klam kan son biang haksin kabar. Shushu la angru baladangi pai shigi district baper haka jela ngilap baki jingdan kam kidang duna baha haki Jaka Sumar. Kum hanang po ki Jaka Sumar kim dan ki ventilator ki Jaka thia bat ki kiwei. Kumba ngila ban sungthu ya ka jing long jing man jong ka ne ka perthei ka mariam mentak ka jing jinjar ka ba kum ki ba an song chnong jong ka jella jong beri bro kuing ya kendu da ga ne ki jing wan lan shop ha ga ne ka second wave jong ka ne ka klam jong covid khat khandai kwa ban pat sungo ya ki ba baro bagim de ban ting ngimde ban smi ngimde ban shu panik lumar ngimde ban sengap han ya kini ki khubor ham saya kamtam long ba ki social media mentah ki mobile ada fin page kin don shibun ki khubor ki bom shisha ki ba shu pentame kai ki ba shu yalam bakla ya gar kum prakhat jing ba gitu Siapang ni kunyang jingpang, siapang gi dawai, siapang ki protokol bat kam ta ter. Te kapakong san kuminok chong chnong ka de bang ide ban dong jai, ngim de ban don kono jing sos ir halade, ngide ban bu jing duai ho ble punya da yang ni bat kapakong san kalau. Bangin bu tenti gitu jing batai, ki bak sarkar bat ka health department kita juga batai. Ki don ki chnong ki jongi ki baha jansor, ki khapsor ki ba im da ga ba belas ni ka de sha ka por ka ba shitom ji sha pi tendengin le ko no ka ne ka de ka thma ka ba ngi ya hab ban ya khun pin subha ban ya sha pin ai ga jing trelang kin don be gi jing jinjar ka belas ni kam biang kinong ai kam kim don ka kamai ga ji kam biang tendengin le ka bala ba pin ya sha i bu kum kini ma ka ne ka de ka thma ka ba ngi ya khun ka ne ka ri ka ne ka jela ga jungi ka ba parok ngi ma di jing e Sekawi ke benta makwa ban kran hang ne ke long na ke benta jo ke sarkar. Gila yo shibun ke por, jing syahadin jong gane ke snam arja arpho. Ha u basdang jong ne snam arja arpho jing syakala de ke por ke biang na kalian jong ke sarkar, na ke sarkar pedeng, maka sarkar kemi ban penkre ban position ni lede. Namar baki expert ba pero kila de bitu lupa ba kani ka sinwan ba second wave kanwan be. Barkan kerwit. Genre ki babun ki sarkar ki klem sngap ka sarkar pedeng ka klem sngap dan jing penkre em kumbala ban sutu bar kani jing persang ban ai kani vaccination ka injection ka tika kala khamslem ha ka ri ke jungi lali nujor bar ki we di kiri bar ha ka jella ka jungi ru i ba ladangin phai ha ki district ba per kum honong por district ha ko ta jungi ki facility kimbiang ngimdon ki ventilator ki don tang khandia tli ngimdon ki hoski jingthia ban penthia ki belum critical ngimdon ki oxygen supply ki biang lada kinja kumbaja chari thor tel akut bad ha ju ko por ni kenturu ya ka sarkar jella bakan simkhia ban penpoino kloi kat bala ya ketu dawai tika vaccination Namar kumbala pesutu menta gajing penbana nagaliang jong ka sarkar pedeng kalong nadu sitri umi ken sedang ban ai ketika ya ki bakhat prasnem sheneng ki babun ki kun samla ki la long ready le de ki bala register ki don online tendri menta ka vaksin kam don namar ka tangi kentu hang ne don ka fail ka central government ro ka fail ki manufacturing company ki fail ka state government ro ka fail ban penbiang ya ki ni ki tika ka vaccination